Shim jingrwai sdang ka Mass Bakhuid number 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Te mane ba u long Blei. Haleluia. Ra shu Trai la jingainguh. Haleluia. Ba ki sam te ïakynduh. Haleluia. Uba khraw, uba donbor. Haleluia. Uba sngewthuh nalor baroh. Haleluia. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Mathaios, uba dei u apostol jong U Jisu. Ha kane ka sngi ngi ïa puson shaphang ka jingkhot ïa u na ka jinglong barim ka jong u kum u nongkhrong khajna bad ka jingkylla kaba mut ka jong u. Naduh ka sngi ba u la ba mut, u Mathaios u aiti lade ha ka jingsumar sukher jong U Blei Trai Kynrad bad u leh hok, u pyndep hok ïa ka kamram ka jong u kaba U Blei u la ai ha u. Ko hynmen ko para, ngi ruh la khot ban long kum une u Mathaios, ban ïehnoh ïa ka jingim barim ka jong ngi bad ban im ka jingim kaba thymmai. Te ha kane ka sngi ko hynmen ko para, kumba ngi la wan ban tyrwa ïa kane ka Mass Bakhuid, to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad, ngin pynmap na bynta ki lait ki let, ki tam ki duna kiba ngi la leh, khnang ba ngin long kiba bit ban tyrwa ïa kane ka Mass Bakhuid ha kane ka step. Te mynta ngin phai sha U Blei Trai Kynrad da ki jinglong khuid, da ki jingkylla kaba mut ka jong ngi, ngi pynmap ïa u na bynta kine ki lait ki let, ki pop ki sang ka jong ngi, lyngba ka jingduwai lang ka jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh. Da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah katei sati ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to Trai ko Blei sngewbha, uba don bor baroh. Ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, U Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ha kane ka sngi ngi duwai kyrpang eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Didymus bad i Kong Angela Kharmaw bad 11 ngut ki khun ki jong ki, khamtam eh ïa i Roderick Kharmaw ba i dap sngi kha mynta la 3 snem. Ngi duwai kyrpang eh na ka bynta jong une u Roderick, khnang ba u nang heh nang san ha ka jingtip briew ka jingtip Blei, bad u nang don ha ka jingsumar sukher jong Blei Trai Kynrad, kumjuh ruh ka ïing ka sem ka jong ki, ba kin nang lah ban im ha ka jingim babha, khamtam eh ka jingïeit, ka jingsuk, ka jingkyrmen, ka jingtngen, ka jingïatreilang, ka jingsngewthuh bad ka jingïamap iwei ïa iwei kan don ryngkat bad ki ha man ka sngi jong ka jingim ka jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Gilbert Sohshnong bad i Liliosa Marngar, ba kin don barabor hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Kumjuh ruh U Blei u nang kyrkhu ïa ki ba kine ki shijur kin ïoh noh la ki jong ki khun ki kti. Ba U Blei u leh kam phylla na ka bynta jong ki lyngba ka jingduwai jong ngi. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Evan Warjri ba dap mynta la 3 bnai ka jingkha ïa i, ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa i ka jingim. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i kmie i kpa ba kin nang lah shuh shuh ban ri ban sumar ïa Evan Warjri. Ngi duwai ruh na ka bynta i Ritalis Suphai. I kyrpad ïa ngi ban duwai na ka bynta jong i, na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong ka met bad jong ka mynsiem ka jong i. Ngi wanrah ruh ha khmat ka duwan ka dupat ha khmat U Blei na ka bynta i Darius Thongnirit bad i Nita Thongnibah. Ba kin don barabor hapdeng ka jingkoit ka jingkhiah, ba U Blei un ym ñiew ne un ym kdew ïa kata ka jingduna briew ka jong ki, hynrei un map ïa ki jingduna ka jong ki. Kumjuh ruh na ka bynta i Jonah Thongnirit bad i Skanding Lyngkhoi na ka bynta ka ïing ka sem, ba kin don barabor ha ka jingïeit, ha ka jingïasyllok jingmut bad ka jingïatreilang. Ngi duwai kyrpang eh na ka bynta jong ki, khnang ba ka jingïeit ka jong U Blei kan shong ryngkat ha ka jingmut ka jingpyrkhat ha ki dohnud jong ki, kine kiba ïeng ha sem. Ko Kpa, me la khot ïa u Matthias u nonglum khajna ban bud ïa me bad u la bud. Da kaba ïehnoh ïa kiei kiei baroh kiba u don. Ai ba ka nuksa bad ka jingduwai jong u kan ïarap ïa ngi ban im barabor katkum ka gospel. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist Jisu u Khun jong me, U Trai jong ngi, ma me uba im bad ba synshar lem bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Ephesus, lynnong 4, dkhot 1 haduh 7 bad 11 haduh 13. Nga pyni lem ïa phi, te kum u koidi na ka bynta U Trai, ban im ka jingim kaba ïadei dur bad ka jingkhot kaba phi la ïoh pdiang. Da ka jingsngewrit kaba janai, ka jingjemnud bad ka jingïaishah, da kaba ïakit markylliang ha ka jingïeit. To ïaleh katba lah ban ri ïa ka jinglong kawei kaba bynshet nongrim ha u Mynsiem, bad ïa ka jingsuk kum ka bor kaba teh lang. Don tang kawei ka met bad uwei u Mynsiem, thik kumba don tang kawei ka jingkyrmen ba la ai ha phi baroh da ka jingkhot ïa phi. Don uwei u Trai, kawei ka jingngeit, kawei ka baptisma, uwei U Blei bad U Kpa jong ngi baroh, uba long halor baroh, uba trei lyngba baroh, bad uba don ha baroh. Uwei pa uwei na ngi u la ïoh pdiang ka sap ba kyrpang na U Blei, kumba la ibit U Khrist. Dei ma u uba la ai ki apostol, ki nongïathuhlypa, ki nongïalap gospel, ki nongsharai bad ki nonghikai, kum ki shakri ïa ki riewngeit ban tei ïa ka met U Khrist, haduh ba ngin da kylla long shitylli kawei ha ka jingngeit bad ha ka jingtip ïa U Khun U Blei, bad ngin da long rangbah thik kum U Khrist hi. Kane ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim na ka Salm kaba 19, nambar 691. 691. Antifon kaba lai ngin rwai. To pynkhuid ïa nga ko Trai na ki pop barit jong nga. Pyrta ki bneng ki ïai pynbna ïa ka burom U Blei. Bad sahit bneng ka ïai pyni mati jong u. Khana ki sngi ki mar ïap na jingjia ba sngewphylla. Mar ïa pyni ki miet jingkhraw ki kam U Blei. To pynkhuid ïa nga ko Trai na ki pop barit jong nga. Ym don jingkren lem ne ka ktien ne sur ngi la ïohsngew. Hynrei sa wai jingbna sha kaba kut pyrthei. Naduh mynsngi shaduh sepngi ka shad kum shad radbam. Bad ïai phet thong ka sngi na ka hukum U Blei. To pynkhuid ïa nga ko Trai na ki pop barit jong nga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me ko Blei. Ngi pynbna ba me long U Trai. Ka burom jong ka kynhun jong ki apostol ki ïaroh ïa me ko Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Gospel katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Katba u Jisu u nang ïaid, u la ïohi ïa u briew uba kyrteng u Mathaios, uba shong ha ka ïing ap khrong jong u. U la ong ha u, "To bud ïa nga." U Mathaios u la ïeng joit bad u la bud ïa u. Katba U Jisu u dang shong bam ha ïing jong u, bun ki nongkhrong khajna bad ki nongpop ki la wan ïashong lang bad u bad ki synran jong u. Ki Pharisi ki la ïohi ïa kane bad ki la ong ha ki synran jong u, "Balei sha u nonghikai jong phi u ïabam lang bad ki nongkhrong khajna bad ki nongpop?" U Jisu u la ïohsngew liak ïa ki bad u la phai ktien, "Kiba koit ba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei tang kiba pang keiñ. Khie leit hikai ka mut aïu kane ka jingthoh: 'Ïa ka jingisynei nga kwah, ym ka jingkñia.' Naba ngam shym la wan ban khot ïa ki bahok, hynrei ïa ki bapop." Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngi tip ba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Mathaios, uba dei u apostol jong u Jisu, bad uba dei u evangelist kaba ngi ong, ba mut u nongthoh ïa kito ki, uwei na kito ki saw tylli ki gospel, u evangelist, u nongthoh ïa ka gospel, ka gospel jong u Mathaios hi. Ngi tip ba hashwa ban long u nongbud jong u Jisu, u Mathaios u dei u nongkhrong khajna ne u nonglum khajna. Ha kato ki por jong u Jisu, kito ki Roman Empire mo, ki nongïalam jong ki, ka niam ka nongbah Roman, ki buh ïa ki nonglum khajna. Te uwei na ki u dei u Mathaios. Kine ki nongkhrong khajna ki lum ka pisa na ki paid katkum ka jingmih ka jong ki. Ynda kine ki briew, ki nonglum khajna, ki leit ban lum pisa na kito ki paid jong ki nongshong shnong ha Rom, ki lum palat ban ïa kaba ka hima ka la bthah ïa ki ban lum. Namar ba ka hima Rom ka ailad ïa ki ban leh kumta. Lada da shu buh ban ai nuksa, lada ka hima ka buh 10 tyngka ban siew ha ka shi bnai, kine ki nonglum khajna pat kin sa shim noh 15 tyngka ne 20 tyngka. Kaba mut, katto ki 10 tyngka ki ai noh ha u syiem jong ka Rom, nangta ka 10 tyngka pat ka sah noh ha ka pla ka jong ki. Ha kane ka rukom kine ki nonglum khajna ki leh, ki khrong palat ban ïa kaba u syiem jong kato ka hima ki la ai ban lum. Dei namar kane ka daw ba kine ki nongkhrong khajna la ñiew ïa ki kum ki nongpop. Ki briew ki isih ïa ki namar ki la khrong palat ban ïa kaba ki la dei ban khrong. Nangta pat ki briew ki isih ïa ki namar ba ki briew ki pdiang ïa ki hapoh ka ïing ka sem ka jong ki, hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ki. La ñiew ïa ki kum kita kiba la kyntait. Dei namar kane ka daw ba une u Lebi lane u nonglum khajna uba la khot u Mathaios ruh la shah kyntait noh na ka jingim ha ka imlang sahlang. Hooid, wat la da ki don kata ka jingsngewbha, kata ka kyrdan, kata ka power, ka position hapoh ka Roman Empire ka jong ki, ha ka hima ka jong ki, hynrei haba ïadei bad ki briew pat ki la shah kyntait noh. Ki la shah ban beiñ noh da kiwei pat ki briew, khamtam eh kiba hok, kiba duk, kiba toi, kiba im hapoh ka imlang ka sahlang. Hynrei ko hynmen ko para, ngi i ka jingkylla jong une u Mathaios. Ha ka jingshisha ka kyrteng Mathaios kaba mut ka jingaiei ka jong U Blei. Hana ka jingïathuhkhana ka ong kumne, ba u kpa jong u Mathaios u dei u Alphaeus. Alphaeus mo, kpa jong u. Une u kpa jong u la buh kyrteng ïa u Mathaios namar u ïoh ïa une u khun hadien shibun snem. Dei namar kane ka daw u ai kyrteng noh ïa u ka jingaiei U Blei. U dang mut ba une u khun jong u un sa heh ha ka jingtip briew, ha ka jingtip Blei, hynrei une pat u la long u nongpop. kum u nongdum khajna. U la shah kyntait noh ha ka imlang ka sahlang. U kpa u ïai kynmaw ïa la jong u khun ba un kylla kaba bun noh. Hynrei ha kawei ka sngi pat ngi ïohi kumba ngi ïohsngew ha ka gospel, ha kawei pat ka sngi u Jisu katba u dang ïai lynti ha kata ka hima ka Kapernaum, Kapernaum mo, u ïohi ïa u Mathaios. Ki don shibun ki nonglum khajna ha kata ka lynti kaba u Jisu u ïaid. Hynrei u Jisu u ïohi ïa u Mathaios ha ka rukom kaba kyrpang. U ïohi ïa u ba u long u briew babha hapoh ka dohnud ka jong u, wat lada u la shah kyntait noh na ka imlang ka sahlang. Wat lada ki briew ki ñiew ïa u, wat lada ka niam Jiw ki la ñiew ïa u kum u nongpop, hynrei u Jisu u ïohi ka jingbha mynsiem jong une u Mathaios. Dei namar kata ka daw ynda u la ïai lyngba kata ka jaka shong jong u, jaka shong lum khajna jong u, kaba ong na ka office ka jong u, u ong ïa u tang lai kyntien. Ki lai kyntien jong u Jisu ka pynkylla noh ïa ka jingim jong u Mathaios. Ka kyrteng jong u ka la long shisha kata kaba la pynurlong ka jingaiei ka jong U Blei. Tang na kito ki lai kyntien kiba u Jisu u kren ïa u. U ong kumno? Wan ban bud ïa nga. Ale bud ïa nga. Ki ktien jong u Jisu, ale bud ïa nga, ki la pynkylla ïa u Mathaios. Hashwa ba un ïeh noh ïa kito ki kam ba u leh, sa kawei u leh ba ka gospel kam ong re hangne, hynrei tang ngi pule ïa ka gospel jong u Lukas ka ong, u ïeh noh ïa baroh kito ki, ka pisa ka tyngka jong u, ka office ka jong u, mar hangta hi. Bad u la khot ïa u Jisu, ki apostol bad baroh ki paralok jong u ban wan bam khawai ha ïing jong u. Balei? Namar mynta u la ïoh shisha ïa ka kyrteng jong u kaba dei u Mathaios, ka jingaiei jong U Blei. Ko hynmen ko para, ngi ruh lada ngi don kata ka mynsiem ba hok, mynsiem ba sida hapoh ka dohnud ka jong ngi, kum u Mathaios, haba u Jisu u kren ïa ngi, haba u Jisu u khot ïa ngi, khlem pep ngin sa kylla long kiba bha. U Jisu u la khot ïa nga ïa phi man ka sngi man ka khyllipmat, man ka por haba ngi wan sha ka jingïaseng, haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, u khot ïa nga ïa phi ko hynmen ko para, ale bud ïa nga. Kaba mut, ïeh noh ïa ka jingim barim jong phi. Ïeh noh ïa ka jingim barim jong phi bad im noh ka jingim kaba thymmai. Hato ngi ïohsngew ne em kata ka sur kaba u Jisu u khot ïa nga ïa phi kumba u la khot ïa u Mathaios? Hato haba ngi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong u Jisu, ngi kloi ne em ban pdiang ïa ka? Kane keiñ kaba kongsan. Ïoh lehse ngi ïohsngew ka jingkhot ka jong u Jisu, ale to bud ïa nga, ale bud ïa nga, ïeh noh ki jingim barim jong phi. Ngi ïohsngew ïa kata ka jingkhot, hynrei hato ngi pdiang ne em ïa ka? Ko hynmen ko para, kam pat biang ïa nga ïa phi ba ngin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei khlem da pdiang. Ynda ngi la ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, ngi hap ban pdiang ïa kata ka sur ka jong u, ïa ka jingkhot ka jong u. Lada ngi pdiang ïa ka, khlem pep ngin sa long kum u Mathaios, ngi lah ban ïeh noh ïa ka jingim barim ka jong ngi, ban ngin im noh ka jingim jong ka jingshai. Kam ïeh ka jingim jong ka jingaiei ka jong U Blei. Kumba ngi ong Mathaios, ka jingaiei jong U Blei. Ko hynmen ko para, ngi hap ban kylli ha lade ha kane ka sngi. Hato ngi ïohsngew ne em ïa ka sur ka jong U Blei, bad hato ngi pdiang ne em ïa ka hapoh ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, bad ha ka jingim jong ngi hi ruh baroh kawei. Ko hynmen ko para, don kawei ka jingrwai kaba ngi shait rwai ha ka ktien phareng mo. Tharai ha Khasi ngim don re, hynrei ha ka jingrwai phareng, ha kaba ong kito ka kot jingrwai, Joyful Lips, ka don kane ka jingrwai ba ong, "Great things happen when God mixes with us. Great things happen when God mixes with us." Ko hynmen ko para, kane ka jingrwai ka ïathuh ïa nga ïa phi kumne. Haba U Blei u don bad ngi, haba ngi don bad U Blei, khlem pep ka jingkylla ka wan, khlem pep ka kam phylla ka wan ha ka jingim ka jong nga jong phi. Katto katne ki ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei bad ki la ïoh jingim. Don pat kiba ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, ki ïoh ïa ka jingsuk. Don pat kiba ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, bad ki la ïoh jingkmen. Don pat ki briew kiba ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, bad ki la ïohi ki kam phylla kaba kim pat lah ban ïohi ha ka jingim jong ki mynno mynno ruh. Bad don ruh kiba ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, bad ki la im ka jingim kaba thymmai, ki ïeh noh ïa ka jingim barim ka jong ki, ka jingrwai ka ong. Kane ka jingrwai ko hynmen ko para, ka ïathuh ïa nga ïa phi ba ka jingim jong u Mathaios ka la long kumne. Nangta pat ka jingrwai ka ong, haba ngi ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, ngi pdiang ïa ka, ka wanrah jingkoit ïa ngi. Don pat kiba ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, ka jingkren ka jong U Blei, ka wanrah jingkyrmen ïa ki haba ki duh jingkyrmen. Don pat kito ki briew kiba ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, ynda ki la ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, ki la wan kham jan sha U Blei. Don pat kito ki briew kiba ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, ïa ka jingkhot ka jong U Blei, ki la pdiang ïa ka, mynta ki la ïeh noh ïa ka jingim barim ka jong ki, ka pop ka jong ki, ka jingsniew ka jong ki, ki la ïaid ka lynti bathymmai, ka lynti jong U Jisu. Namar ki ïohsngew ïa ka sur jong U Jisu ba ong, nga long ka lynti. Haba nga long ka lynti, U Jisu la khot ïa nga ïa phi, ale bud ïa nga, nga la ïohi ïa kata ka lynti jong ka jingshisha, bad ngi la lah ban ïaid ïa kata ka lynti jong ka jingshisha. Ko hynmen ko para, ngi ïohi ba haba kito ki Pharisi ki la ïohi ba U Jisu, ki nongbud jong u ki la ïashong bam ha ïing jong u nongpop, uba dei u Mathaios, bad kiwei kiwei ki nongkhrong khajna ki don hangto, kiba la shah ñiew ki nongpop. Ki Pharisi ki la leit shato, ki la leit ujor, ki la leit complain ïa u, balei sha u kynrad jong phi man ka por u pynkheiñ ïa ka aiñ. Lada dei sha u briew U Blei, un ym leit lang re bad ki baduk ki batoi, bad ki baduk, bad ki nongpop. U nongïathuhlypa uba dei U Blei, da lei lei ruh un ym leit re ban ïashong bam, ban ïakhawai bad ki nongpop. Kine ki nongïalam niam ki ong. Hynrei U Jisu u ïathuh shai ïa nga ïa phi ko hynmen ko para. U Jisu kumba la ong, nga wan sha pyrthei ym na ka bynta ki bahok, hynrei na ka bynta ki baduk. Ngi ïohi, ngi pule biang ha ka, ngi ïohi haba ngi pule gospel jong Mathaios, ha kato ka ktien im sngi jong U Jisu. Nga wan na ka bynta ban ai jingim, ban weng noh ïa ki jingduh jingkyrduh, ïa ki jingshitom jong ki briew. Ko hynmen ko para, ngi ruh haba ngi ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, haba ngi shisha ngi pdiang ïa ka sur ka jong U Blei, khlem pep ngin ïoh ïa kata ka jingkoit ha ka liang ka met bad ka mynsiem ka jong ngi. Hynrei ko hynmen ko para, sa shisien nga ong, ka shong ha nga ha phi. Ngi don kata ka freedom. Ngi don kata ka choice ban jied ïa U Jisu ne ban jied ïa ka jingim barim jong ngi. Ban sngap ïa ka sur ka jong U Jisu ne ban sngap ïa ka sur jong u bymman. Lada ngi la sngap ïa ka sur jong U Jisu, hato ngi pdiang ïa ka sur jong U Jisu ne ngi pdiang ïa ka sur jong u bymman? Ko hynmen ko para, ngi don kata ka choice ne ka freedom ha ngi iwei pa iwei. Ym don ba lah ban ong ïa phi, jied ïa U Jisu, jied ïa U Jisu. Hynrei ka shong ha nga ha phi ko hynmen ko para. Wat lada ki phadar, ki sister, ki nongïalam balang, ki kmie ki kpa jong phi ki kren ïa phi man ka sngi shaphang ka ktien ka jong U Blei, ki sneng ki kraw ïa phi, hynrei phi don kata ka choice, sa shisien nga ong, ban jied, ban ïohsngew ka sur jong U Jisu, ban pdiang ïa ka ne ban kyntait ïa ka. Ko hynmen ko para, ha kane ka step to ngin kylli ha lade, hato ngi kloi ne em ban plie ïa ki shkor ki jong ngi, ïa ki dohnud ki jong ngi, ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi, ban pdiang ïa ka sur ka jong U Blei, bad ban im ka jingim kaba thymmai, ka jingim jong ka jingaiei, kaba mut u Mathaios. U Mathaios, kum kyrteng jong u, ka long ka jingaiei jong U Blei, bad mynta u la im ka jingim bathymmai, u la ïaid ha kata ka lynti jong ka jingaiei. Ngi ruh ngi dei ban long kum u Mathaios ha ka jingim ka jong ngi. Nga dei ban ong ha lade, nga dei u Mathaios, phi dei u Mathaios, namar nga la ïaid ha ka lynti jong ka jingaiei jong U Blei. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na ki baïap, la kiew sha bneng, la shong sha ka bneng Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, bad ha ka jingmap ïa ki pop, bad ha ka jingim ba ym khatduh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka jingduwai ki riewngeit. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba la pyrsad mynsiem ïa u Mathaios Bakhuid ban thoh ïa ka Gospel jong u, khnang ban ïarap ïa ngi ban tip bad ban ïeit ïa U Jisu. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin dup long ka nuksa ïa ka kynhun langbrot jong ki da kaba im barabor katkum kata kaba ki ïalap. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ka jingkitkhia jong ngi shilynter kan dup long ban pynneh ïa ka jinglong kawei bad ka jingsuk hapdeng jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup kynmaw ba ka niam ba shisha ka shong ha kaba la ïeit iwei ïa iwei pat, bad da ka jingïaishah. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew kiba na ka daw jong ka jingïakajia, ka jingkhwan lade, ka jingbymdon ïa ka jingïeit, ki la phet noh na U Khrist bad na ka Balang. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba kin dup sngew kynduh hapoh ka mynsiem, ba tang haba bud ïa U Khrist kin shem ka jingsuk bad ka jingpynim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai sa shisien na ka bynta i Ivan Warjri, Rita Lis Suphai, Darius Thongnirit, bad i Nita Thongnibah, Jonah Thongnirit, bad i Skanding Lyngkhoi. Kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Gilbert Sohshang bad Liliosa Marngar. Kyrpang kyrpang eh na ka bynta i Roderick ba ka jingdap jong i 3 snem mynta ka sngi, bad kumjuh ruh na ka bynta ka kmie kpa jong u, i Bah Didymus bad i Kong Angela Kharmaw. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi wanrah ha khmat U Jisu ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para ki jong ngi, khnang ba U Jisu un rui ïa ki, un ai ïa ki ka jingdonkam ba ki donkam ha ka jingim ba man ka sngi ka jong ki. Khamtam eh ba kin lah ban im ka jingim Khristan ba shisha, ban ïaid ha ka lynti kaba U Jisu la pyni ïa ki, khnang ba kin ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi aiti ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ha U Jisu, ka jingkwah ka jingthrang jong ka jingim ba marwei ka jong ngi. Ko Kpa uba ha bneng, kine ki dei ki jingtyrwa jong ngi ha kane ka step, ha kjat jong me, ha ka diengphna jong me, ha ka kti ba sbun jong me. To sngap bad to ai kine ki jingtyrwa ki jong ngi, ki jingduwai ki jong ngi, lada ki long katkum ka mon jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, ba shynai U Kawai. Ngi long u Khrist, hei ban tylliat ha kor jingtynjuh, ban long u babha. Shi shimet bad shi mynsiem. Ko Jisu Khrist U Trai, ngi rah me ko Pa la jingai u kawai. Sa wan ngi long U Khrist, hap kem hap jia da ka jingshitom, ban long ka waiñ ba bam. Shimet bad shi mynsiem, ko Jisu Khrist U Trai, ngi rah me ko Pa la jingai u kawai. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ngi wanrah sha me bad ka jingtyrwa jong ngi da kaba sngewnguh na ka bynta ka jingshai ka gospel ba me la ai ha ngi. Ai ba ka jingïatylli lang kawei ha ka rympei jong ngi kan long ka jingtyrwa jong ngi man ka sngi ha me. Ïa kane ngi pan lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor babymjukut. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar me la tei ïa ka balang jong me, kaba la ïeng skhem triang ha ka nongrim jong ki apostol, ba kan long ka sakhi ba ïaineh jong ka jingkhuid jong me hangne ha pyrthei, bad kan tyrwa ha ki briew baroh ïa ka jinghikai ba kynja bneng jong me. Namar kata, mynta bad pateng la pateng, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel, ngi ïaroh ïa me naduh ka dohnud jong ngi, bad da kaba kang ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam U Blei, Hosana. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da ba phai U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da ba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, Ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai ba bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaiah jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me, haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Archbishop, Father Anselm u Administrator jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïathiah da ba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Matthias Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Jingsuk bad phi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh i pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban wan ha ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Ka mynsiem Khrist kan rit kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Blei jong ngi, me long u Kynrad jong ngi, me long u Trai jong ngi. Ym don Blei shuh lait tang na me, ym don Kynrad shuh lait tang na me. Tang ma me ko Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi ainguh ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me na ka bynta ka jingwan ka jong me hapoh ka dohnud ka jong ngi. Me la wan shong bad ngi ko Trai Jisu, tang ba ka met bad ka snam ka jong me hi. Khamtam ha kane ka step me la wan pyndap ïa ngi da kata ka jingaiei ka jong me. Ko Jisu baieit, ïarap ïa ngi ba ngin lah ban sngap, ban ïohsngew ïa ka sur ka jong me, kaba me kren ha ngi ha man la ka sngi. Ba ngin lah ban ïohsngew kata ka jingkhot ka jong me, kumba me la khot ïa u Mathaios, ale, to bud ïa nga. Ngi ruh ban lah ban ïohsngew kata ka jingkhot jong me, ban bud ïa me, ban ïehnoh baroh khoit ïa ka jingim basniew ka jong ngi, ïa ka jingim bapop ka jong ngi, ïa ka jingim barim ka jong ngi, ban im kata ka jingim kaba thymmai, ban ïaid ha ka lynti jong ka jingshai, ban ïaid ha ka lynti jong ka jingshisha, ban ïaid ha ka lynti jong ka jingpynim, ka lynti jong ka jingaiei ka jong me ko Trai. Jisu baieit, sa shisien ha kane ka khyllipmat ngi wanrah ïa ki behing hasem ka jong ngi, ka ïing ka sem ka jong ngi, ha ka jingsumar sukher jong me. Ki kmie, ki mei ki pa, ki hynmen ki para ka jong ngi, ïoh lehse ki donkam ka kam phylla ka jong me. Ïoh lehse don kiba koit hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi. Ko Trai, to ktah ïa ki, to pynkoit ïa ki. Lada ki donkam ka jingïeit, ko Trai, to pyndap da ka jingïeit hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi. Ïoh lehse ki donkam ka jingisynei ka jong me, ko Trai, to wanrah ka jingisynei ka jong me, ka jingmap jong me na bynta ki lait ki lait, ki tam ki duna kiba ngi la leh. Jisu, wan hiar, wan shimti ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Jisu baieit, sa shisien ngi aiti ïa me ïa ka pyrthei baroh kawei. Khamtam eh ki nongpop ha sawtella ka pyrthei, ba ma ki ruh kin ïohsngew ïa ka sur jong ka jingkhot ka jong me, ka jingong ka jong me ïa ki, ale, wan phai sha nga. Ki ruh kin ïohsngew ïa ka sur ka jong me, ba kin kylla kaba mut noh. Jisu, sa shisien ngi aiti ruh ïa me ki nongpang kiba shitom ha sawtella ka pyrthei. Khamtam ïa i Rita Les Supai, iba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Jisu, sngap isynei ka jingduwai ka jong ngi, ïa kyrpad ka kyrpon jong ngi. To ktah ïa ki, to pynkoit ïa ki, to leh kam phylla na ka bynta jong ki. Jisu, ngi wanrah ruh ha khmat jong me na ka bynta ka ïing ka sem jong i Gilbert Sohshang bad Liliosa Marngar. Khamtam eh kine ki arngut ki la kwah, ki la thrang ban ïoh la ki jong ki khun ki kti. Ko Trai Jisu, to leh kam phylla na ka bynta jong ki, khnang ba kin lah ban ïeit ïa me, ban shakri ïa me. Jisu baieit, ngi duwai ruh na ka bynta i Rodriguez, iba rakhe ïa ka jingdap sngi kha jong ngi 3 snem mynta ka sngi. Kumjuh ngi duwai na ka bynta ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ki behing hasem ka jong u ruh. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong u, ba nang heh nang san ha ka jingtip briew, ka jingtip Blei, ha ka jingnang ka jingstad jong ka pyrthei, bad kumjuh ruh ka jingnang ka jingstad ha me ko Trai Jisu, U Blei u nongbud nongthaw jong ka jingim. Jisu, shimti ïa ngi baroh khoit, shimti ïa ka pyrthei, shimti ïa kito ki ri kiba donkam ka jingsuk ka jong me, ka jingïeit ka jong me. Shimti ïa kito ki nongpop ba kin kylla ba mut noh, ba kin ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong me, ale, wan phai sha nga. Jisu, shimti ïa kito kiba pang ba shitom, khamtam eh to pynkhuid to pynkyntang ïa ka jingpang ka jingshitom jong ki, ïa ki dkhot met kiba pynwit pynwai ïa ki, kiba pyntlot pynswai ïa ki. Ko Jisu baieit, shimti ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, i mei i pa, ki hynmen ki para, ki lok ki jor ka jong ngi, baroh kito ki briew ba donkam ïa ka jingduwai ka jong ngi, ka jingkyrshan ka jong ngi, ka jingkyrkhu ka jong me. Jisu, shimti ïa ngi, shimti ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ïa ka dohnud, ïa ka jingim jong ngi baroh, khnang ba ngi lah ban ïohsngew ïa ka sur kaba me khot ïa ngi ha man ka sngi, ha man ka khyllipmat. Ba ngin lah ban pdiang ïa kata ka jingkhot ka jong me, khnang ba ngin long kita ki briew kiba dap da ka jingaiei ka jong me. Jisu, shimti ïa ngi, pynlong ïa ngi kita ki apostol ka jong me, ki nongbud bashisha jong me, kumba me la khot, kumba me la pynlong ïa u Mathaios, u nonglum khajna, uba la ñiew u nongpop. Jisu, shimti ïa ngi, pynlong ïa ngi ki khun ki jong me, pynlong ïa ngi ki nongbud ki jong me. Jisu, shimti, shimti ïa ngi iwei pa iwei, shimti ïa ngi bad pynlong ïa ngi ki khun ki jong me, ki khun jong ka jingaiei. Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, ai ba ka Eukharist ba ngi la leh niam ha kane ka sngi burom u Mathaios Apostol kan pynkhlaiñ ïa ka jingkut jingmut jong ngi ban im shilynter katkum ka Gospel. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka Mass ka la wan khie leit suk, pynbna ïa ka Gospel U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin duwai 319. 319. Nga la ïeit ïa phi da jingïeit bymjukut. Nga la ïaid beit ïa phi, to ïaishah ka jingïeit jong nga. U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei, haduh u ai jingïoh u Khun marwei. Baroh ba ngeit ha u te kin ym ïap, hynrei kin ïoh ka jingim kaba bymjukut. Nga la ïeit ïa phi da jingïeit bymjukut. Nga la ïaid beit ïa phi, to ïaishah ka jingïeit jong nga. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu, ko Dohnud Bethlehem jong ka Maria, ko Joseph bakhuid, ko Mathaios bakhuid, ko ki angel bad ki riewkhuid baroh, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist.